Kyrteng jong nga dei Coming Star Lyngdoh. Nga sah nga chong ha shnong Laskeiñ, West Jaiñtia. Ka kyrteng channel jong phi? Kyrteng channel jong nga dei Coming Official. Coming Official. Ani, ani, kham ïa kyrwai lang speaker phi. To, i Bah Coming hangne ba la i mynne, mano la i ba sien kul Bah Coming mynne, rah kti bro hoi. Mano ba i ba sien kul Bah Coming, te ki ïa nei to. Nangno phi nang ban lehkai kumno, hato phi ju lehkai teng ne tang first time ini madan? Nga ju lehkai teng. Na ka club ïa mo? Pas ni, la jong hi. Oh, ka club la jong? Ka club la jong? Dia pasal nga hi. Oh, ka club la jong, seng mami, ka club la jong mami, mo to. Dia. Ndei nang ne? Ndei ba, seng na shnong kami. Oh, ka club la jong na shisha. Shnong phi nei, te to ki video ïa ki video ni ha ki channel, khnang ba ki paidbah ki lah ban leit ban subscribe. Don ki video ba ki bun jait, don ki entertainment, ki bun shuwa ngam leh ki comedy. Mynta pat ngi don ka ba bun ka jingïatur masi mo stai. Ngin leh ai ba ka video ba ïatur masi. Video ïatur masi. Te katno tylli ki masi ïatur phi la ïoh ba leh video? Oh, la bun bha, la shane ki khrim ki si bro la tip nga. Namar ba don masi ba paw, u kyrteng Germany, mynne u Strik la ïap. Te baroh ki nongpeit, ki video te la tip ngi. Kumno, ki bun bha ki masi dur Strik, ïa daw shi tu mo? Oh, don bun bha. Te shu bun lada ngi wan ban pynlong jinglehkai noh sha shnong jong phi ka long kumno trai? Ka biang beit namar ka playground ka biang. Tang don artificial kumne, don natural. Ïa, ba don natural kumta ïa wan mih pat masi hapdeng shnong madan ïa ïa no. Wan re. Wan re to. Ïa leit thap ti biang sa shisien i Bah Coming. I ba dei iwei na ki player kiba kynthai. Jong i, i ba dei YouTuber.